baroh, ka kyrteng jong nga ka dei Sherilyn Khongwar, bad nga ïeng hangne ban pyntip sha phi ba kan don kawei ka jingïakop pyniriam Khasi tynrai, kaba la pynïaid da ka Marynthing Snapaka, bad ïa ki nongjop yn sa ai nam ha ka kyrteng u Rangkynsai bad ka Theinylla. Marynthing Snapaka Instagram kan sa sdang noh ka jingïakop pyniriam tynrai lyngba ka Instagram Marynthing, bad ha ka YouTube channel ba la ai kyrteng ka Marynthing. Naduh ka 9 tarik u Lber 2022, bad kan pynkut haduh ka 20 tarik u Ïaïong 2022. Ha kane ka rynsan ïakop ngi pdiang sngewbha lut ïa baroh ki khun Khasi Khara, Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, Maram, Lyngngam. Naduh kiba dang rit haduh kiba la tymmen rangbah. Kino kino kiba kwah ban shim bynta ki lah ban phah ïa ka dur jong ki ne ki video jong ki sha ka WhatsApp number 8798176488. Ne lyngba ka email address jong ka Marynthing kaban sa buh ha description. Lane ki lah ruh ban phah lyngba ka Google Form link, ngin sa buh ha description hi. Ïa ki khynnah bad ki khyllung ki lah ban phah da ka kyrteng jong ki mei ki pa jong ki. Ka khusnam na ka bynta ki nongjop, first prize kan long 5000, second prize kan long 10,000, bad third prize kan long 5000. Bad 10 tylli ki consolation prize kata ka long ha ka 500 tyngka marwei. Ka jingpynshai kan ïaid beit lyngba ka jingpynshai ki paidbah na Instagram, Facebook bad YouTube. Ka bai rung ki lah ban shu noh synñiang lyngba u Google Pay number 9366875625. Katkum ki jinglah jong phi khnang ba ngin nang lah ban pynkyllon nangne shakhmat ïa ki kam kiba bha ban kyntiew ïa ka imlang sahlang bad ka ri ka jaitbynriew. Ki kyndon na ka bynta ka jingïakop pyniriam tynrai, ban kham tip kham bniah phi lah ban phone ha une u number 8798176488. Khublei shibun.